ban pencai pai ba halo ka klam COVID-19 bat kalat jingada dak bashim injek kumju ki skim sarkar India ka office jong video ka mairang sin RD block kala penlong ka program halai dam Presbyterian Secondary School ka badan halai dam mauli haka arnyo trik noi lor arajar arpuai uba med balindo ameli ka mairang bat ulam phang ke yeng dabar tha an ka jala ulawan ban don lang kum kong san ha ka ni ka program ha ka bale don lang ru uba visual video kinong tei na kitna tri kam pair ka sarkar jala kinong elam sinong kinong elam balang bat kwi giwe nakaliang video bat ki officer kila batai pensai bha halo ka skim penroi pair jong ka sarkar India kum ka PMAY ka NRLM MGNREGS DDU GKY bat kiwe pan ulam phang haba ajingran ulong baka skim shispa sngi ne ka MGNREGS kadai ka wei ka balai rap e hakban penpu penpieng bat kantiu ya ka yok kot haki jaka nong kandong halo ka klam COVID-19 ula kantu rui pe ba bakin jai peteng ban husia dak babot perkheng ya bro kijim tha jong ka sarkar dak ba shimi kila jeda kum ka injek ula kantu rui pe ba nong song snong bakin om sngap iki khubor lam ler baki khubor ki bomdei namar kini ki don ya ka bor ban yalam bakala ki pe ba bat ki bala ru ban long ki maujin thut ban ban ka chi khun persha ka klam COVID-19 dak ki bor sarkar bat ki bor snong bor thau la penpu penpieng ya ka program dak ka sket halo ka phang ya dai la ki khun nok nyang COVID-19 ya ka bala pen i de kinong tri ka koi ka khia jong ka PhD light dom bat kinong song snong ka than bat yak bala petelenti dak Dr. Anita ka balawan nakaliang jong ka World Health Organization Sana kan ogi. Ngong non pe ta ka para ke la yo khun am. Mentah teh bukan sana. Oh ngawan yang yak brio. Mana banyak? Tu pramarjan bayak corona te. Sen ai di bakli. Oh dai. Ti khun kan thai marwe sa sti ni i balak matla. Oh seli bela mana ba mentah. I hak lek so mau hi tu khun long ngin bakli sot mo. So sen ai mo. To ta kan nang song kingang lek set ding set mo. Ha ta de penbiang ha kamu kedum. Kajing pencai hak kabadai bagi skim ki prepare. Kadang kam yakini ki awareness program ban batai. Kalau kaba ya ki pai ba bagi nuan cakman ada kim sung tu. Kai kita ka skim. Kai kita ka skim. Kajing wan no ka skim kalong naka banta banyaram ban kersian ban aikam ban aijam ban kamai ban kaji ban kiu haka kai ka paten kawai ni skim ki bala pauna ma manta baro hangni ngai lagu nu berapa persen kini ki bala don job cut apo lai dom area mensua ban sedang job cut lada kali kadang mun senong kila don job cut lada don aspa kibala dai hok banyo job cut lada kali kin don tang ko basi kumut mensua oh mentah dengan try kalau 100% mentah di kalau 100% nggak martatin amai rang blok hilang kunu kalau dai iban kot ya kasih 4% lain no itu kibang kuah balik si mentah nak ada skim belas ispas ni kepada sarkar India kalau ai kejikulan balak nu ispas ni sistem deban ai belah ya kinong sunong kibaduk syaki jaka nong kendong kada skim kam terkam so ya pistu bakala ya selong terkam ha lain kura anong temai mde tangan senong kendong tangan sakti rura nakata-kata sa ai kamaga Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme kada tangan senong kendong balai ke juga senong kendong kadang senong kendong dang don bun kibaduk kibakerdu kibalanot kibadang don kami akan jengkersan naka sarkar lakalong naka sarkar India lani naka sarkar kepada ya pokesti jadi keman RGS kalau kau ini skim kibala penpieng bah ya kadong katan ya kisnong kitau bat ya
Kisnong baro ki badan hapo ki blok ki papel. Lada piano jor si pos na mensua bat menta. Lai si bon ba ki jing kla ki badon ha ki jaka sino kunong. Ladon bon ki jaka ki ba don footpath menta la don footpath. Ladon bon ki jaka ki ba mlain kali la siang da ka simen ya ki surok kali banyak ki kali red mne kali he mne ki trok. Nanta ladon susu ki wei par ki kinda scheme ki ba nakaliang ka state government nakaliang ka sarkar ngilen o ka convergence hakaba ki IT no itu surok sa ka peduli department ban siang rong namar kela ide bandon no ka surok rong lasna ya ki madan ila kai football lasna ya ki pungum nang ta ki jakai sajjan bat kontak